Ka jingïakop khwai dohkha kaba la pynïaid da i Bah P Marwein bad i Bah Kynjai Thongni ryngkat bad ki paralok. Bad ka jaka ka dei ha Pamphyrnai Nongstoiñ, West Khasi Hills, ha ka pung jong i Bah Lan Nongsiej. Kane ka pung ka don harud surok, kata ka surok na Shillong sha Nongstoiñ. Bad ka tarik ka dei ha ka 8 tarik bnai ba 9, 2022. Bad ka por kan long naduh ka 9 baje mynstep haduh 2 shiteng janmiet. Ka dor jong ka bai tiket ka long 3000 shi ryngwiang uwei u khwai. Bad ki prize ki dei kumne. First prize ka dei 5 lak, second prize ka kali Alto 800, third prize ka kali Alto 800, fourth prize ka kali Alto 800, fifth prize ka kali Alto 800, sixth prize ka kali Alto 800. Bad kine ki kali baroh kin dei beit ki kali thymmai. Nangta uba hynñiew un ïoh 1 lak, uba phra 1 lak, uba khyndai 1 lak, uba 10 1 lak, uba 11 1 lak, uba 12 1 lak, uba 13 1 lak, uba 14 1 lak, uba 15 1 lak, uba 16 1 lak, uba 17 1 lak, uba 18 1 lak, uba 19 1 lak, uba 20 1 lak, uba 21 1 lak, uba 22 1 lak, uba 23 1 lak, uba 24 1 lak, uba 25 1 lak, uba 26 ruh 1 lak. Nangta ki consolation prize kin don 20 tylli, bad kiba ïoh ïa ka consolation prize kin ïoh mar 10 10 hajar iwei. Kan don ruh ka lucky draw bad ka dor jong ka tiket ka dei 200 tyngka. Bad ka first prize ka dei ka kali Alto standard barim. Nangta second prize ka dei 10 hajar. Third prize ka dei 4 hajar. Fourth prize ka dei 2 hajar. Bad ïa ki tiket yn die lypa naduh ka 7 tarik bnai ba 9, 2022. Bad yn shah ban buh jaka ha ka 7 tarik bnai ba 9, 2022 ha ka por 3 baje janmiet ryngkat bad u sticker ban tah ha u siej. Khublei shibun ïa phi ki rawon baroh kiba sngap ïa kane ka jingpyntip lem na ka liang jong nga. Khublei shibun.